Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. President Gesang Federation of Khajijaintia and Garo people uba dan di Khongset ulong bagi bele iki kamrunar hagan ga jella jongi bunsin gidi breg banabar namar bagi sok banwan rong hangni namar bakam don kanu ka an ke ban preking iki bat ga jella klalong lait lan palan ba dan di ula dawana ka sarkar bakat bam patla ban pintrekam ya ka ILP ka sarkar ka deishwa ban pintrekam no ya ka MRSSA khnam bakandon ke jingte lakam ya ka jingwan rum kerthep ki breg ki banabar. Hendak nakalang juga senghi hadirin ba kala kini bia ya kini jinglong jingman hakini ki ateo la kio ba dan sepang ta jingja mo ya ke jing jak shwa kita da nong ya thok song kudem ki bon honeymoon sini ke jala ka jongi te hadirin ba lalap ya kamit ya jong senrang raja rogobansi ya ka ba ka abun sipun ki jikeno ka ba sak keno mengi kung kejat rio kung kejala ro bagi kita kejat rio kibai dan benta hakam kayi kita kidhat met juga brio bagi jing siap penrem bagi di brio ki balong kum brio rio khlau te ke ke balong ka jing sosi yang kum kejat rio na kejala hiru kalau mukta ka jing dapram yang mo re ka kubur bang yo mentam step kalong bangi i sisa ka de ke kubur ka balong da khangtong ba yang ba mo ka bang ngi skem barok ki nong so snong jo kejala ki sokumen ni khobor bangi ba pleng ni ko jat rio ngimdei kita jat rio ki transnam man penyap ya ki balelui bawan kas ni ki jala ka jongi kumbakalong menta nakaliang jong seng ni ko aman ai ke jing fublei ba pang sarkar Meghalaya ba khamtam ya tlat pulit kabala trestom borba ya ka manyo ya ki brio ke bidan benta ban penyap ya uniu raja Raghuvanshi ubadi kum kitores ki buan sini ki jala ka jongi bangi i pemerintahan nakaliang jong kipulit kila kem ya kini kalok ka jong ka sonam Raghuvanshi ya ka ba kipulit matrai kidang ya chakmat ya kam ka jongki re ke ka ba pa dong ni ba kum ka jala ne kum ka jat rio ngila sakan tho sibun gi jinget tho ne ngi jat rio ka jajai ni up ya ka bor jong ka an makan le kam ka jongka re kumenta ngi i ba kalapau perthai ba ki jat rio ba ki wi pat ki jat rio na ki jala ki ni ba ki jala ka jongi kam de ka jat rio ka thang snam ma penyap kai ya ki belului bon sini ka jala ka jongi ba ka de haju ka poru ka de ka jing sneng ba ka jing sempat ya ka sarkar jala ka jongi ba baro ki ni ki ja ki wanja ha ka ni ki jala ka jongi ki ni ki kam baman le de ki rio na ki jala ka de na ka da ba ka jala ka jongi kalau ka jala ka belai lan palat hadu tata bahak hadu kibri pinu panwan nakwe ki jala syakan ki jala ka jongi mansim ki jing embrio ki jongki te kede ke ka ba nakaleng jong seng ipha ini karwo syak soka ba ka de ban sim khia mardor ya ka ni kam ba kumno ba kala ban penrekam no ya ka an ka ba na ka jala ka adon lopa kum kata ka MRSA 2016 ya ka ba onla ban te lakam kum ini ki jingja ki basni ban wanja ka jala ka jongi kat pengedang up ya kata ke jingbet nak sarkar pedeng mengenyok menteri kam ya ka IP nak jala ka jongi maka melong mentahi fini i bana ka por kini kita ki jing ki kam paman ki kam snio ki beja ka jala ka jongi hi pinapet adu ka ke jingja ka jing tu ka jing thiem ka jing rute pi ki keleng ki jing sha rute ki ATM bonsin hi ki kies ki ba ki dei be ki brek wan nabar ki bale ini ki kam te ki ki jing pam song sngan yangi kum kejat rio hakan ki jala la jongru dangim dan ka an ba na on te lakam ya ki brio ki barung ki bami hakan ki jala ka jongi te nakaliang jong seng ru ikwa man kentu yo boro ki seng sahima sima ki bedan po jala ka jongi ru bakin long lang ka wei bakin kentu lang ya sarkar barman ra ai wei ka an ka ba man le te lakam ya ka jongwan rung bejeng mi jong ki brio ba bar chang ki jala ka jongi khanang bakajeng singan kam dei tang ya ki brio ki jongi ne tangi nong sosong jangan ki jala ka jongi re ki brio ki wan nasabaru ban menjengok ka ya ki ruilo be ki jongi nakaliang joka seng ka kwa ba ka government kan bu ki kendon ki bapaka
bagi beri bawa nabar hi kidehi ban regulate ban register ya ladi deki wan sini ke jala ka jungi bat kumjuru ba sarkar kai de benyi ba kibun ki samla terus gai mo kiba kiba di kun samla ka jungi ni kiba nak poch kapor kiba juarap ki torres reda mlong mandatory pan trai ki torres ki wan sini ke jala ka jungi kilong kiba le lan ya kikam bunsing ni jui ki jingja ki baja ba pher kendi i khamtam agini ki ba manen ma misingir ki jingja po fantrel hante ma ya ba tourist ki room hung tu po ka jaka jing po telefon park hante ki penjot ki pendu ekstigi kita hung tu te kini baro ki ja bali ba khamdan ki policy ba government kan regulate ban i ba ki tourist ki wan chane teng ki lemon ki yatmon umdan kita ki banong kita ki kendon ki bante lakam ya kita res ki jongi ki penher ki kali ka bagi mon ki bread ki bithor ki laki ID abam ki bread ki bitor halti sengkien bat baro teng ngisyak keno pat datang ikran ki pat nak kun samla ka jongi sibuk ki kendo lada ki kendo ki khap ba ki kita res dengan ikran man ki ikran man pensai ki ba fimdi bande aku ni tairu teng kadang ka jongi ya poi ke jing mamestonat man bat ki khun samla ka jungi ba habakut pan ba kamdan ka polisi ngi ki traisnau ni khun samla ka jungi ba kwa tek lakam ni ki jing snio ngin chak kanok pan man mangi hi ki di basnio ti ki ai ki ni ba kan thai ka te ke jing sempat ba jing snang ba sarkar ni khman kala ban regulir khat ki ni ki baro khanang ba ki mungkin ki jing ja ki num ja shu ha ka ni ka rilum khasi ki jungi. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.